Oh, hynrei next election trai nga lah ban ïakhun, mynta te nga khlem pat don jingmut phi. Oh, te ngin ïa ap khyndiat mo bah, long bah, am kylli khyndiat bah. Hooid ka long, ka long hooid. Hooid, te kren da ka Khasi mo bah. Hooid, phi kren na Khasi ruh long, phi kren na China te ngam tip ha. Hooid, hooid, te phi dei na Khasi Hills ne na Jaintia Hills bah? Ngi dei na Sohra. Na Sohra? Hooid. Te to kylli kein, to kylli phi mut kylli kumno. Hooid, hooid, bah. Te katu ka jaka ba phi sah, phi katu ka hap rural ne kumno bah? Ha? Katu jaka ba phi sah, phi katu ka hap rural ne kumno bah? Ka, ho, ha jingshisha ka shnong jong ngi te, ka la, ka dang dei rural hi, hooid. East Khasi Hills, bad ka district civil, ka Sohra Civil Subdivision, hooid. Ka assembly constituency te ka dei Sohra constituency. Hooid. Ka block te tip nga ngam ju leit block te phi mno mno ruh nga. Nga ka dei. Ngam da kham tip bha phi sha ka block te. Namar ngam da kham leit, nga khlem da la por ba ngan leit tur kum ïa kita te, namar ïa lade ruh nga dei. Hooid nga dei nongshakri paidbah hi jingshisha, tangba ha la ki jong ki jong ki lain, ha la ki jong ki bynta te ba ngan bieit pa bieit kita te nga ngam da kham lait por. Hooid, hooid, te phi ka lah ban batai ïa nga bah ka karta jong phi bah? Ka karta jong nga nga la don 43 snem. 43? 43, hooid. Hooid, hooid. Te ha kane ka election kaba la dep bah, kane ka 2014, phi support ka party bah? Ha? Ha kane ka 2018 te ka assembly election phi vote ha ka party bah? Balei phi da kwah ban tip ïa kata? Em, namar ba ka dei ïa ka project bah, ka dang. Mano ba ai bor ïa phi ban kylli kumta ïa nga trai? Kaei bah? Mano ba ai bor ïa phi ban kylli kumta ïa nga trai? Long phi shu kylli personal hi ma phi marwei ïa kata? Hello? Oi, ka long ba phi shu kwah ban kylli personal hi ma phi marwei ïa kata? Oh, te phi mut kylli lang ïa no de? Oh, hooid, long phi kylli kaba la dep te, kaba la dep te ka la dep kein phi. Phi kylli ban sa wan te hooid kein. Oh, to, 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 kylli to. Ha? Ka hap sha Sohra, ka hap sha Sohra constituency. Ka block jong phi pat de bah? Phi mut leh ïa u ïa ka block pat de? Em, ka block jong phi ka hap lang shapoh Sohra ne? Shaphang ka block te. To. Ngan pynïeng sa shuwa kali kham sharud khyndiat to. To phi lah ban kren to ym lei lei. Phi ong ka MDC jong phi ka dei napoh Sohra ne? Oh. Te ka MDC jong phi ruh Sohra. Te phi ong ka dang hap rural ne bah, rural ne ka dang don ka block ne ka ban hap ban shipang te ka dei ha i bah ka block. Ka rural. Shaphang kaei trai phi kylli ïa kata? Ka block te ka tu C&RD block te bah. Phi don block at shnong jong phi? Nga tharai ka block te ka don phi hangno hangno ruh. Oh, ka hap ha i, hapoh Sohra ne? Te phi mut leh kumno trai shaphang ka block ne phi mut kylli shaphang ka election ne phi mut kylli shaphang ka block? Nga kylli lang kein bah mo. Te phi lah ban kylli tang kawei kawei trai. Phi lah ban kylli tang kawei kawei khnang ba kan ym shim por palat ruh. Hooid, hooid. Te phi sah shato bah ka shnong jong phi? Ngi sah sha Sohra. Hooid, ka kyrteng. Hooid. Ngan repeat biang sa shisien, mynne nga la dep ïathuh ïa phi nga don 43 snem ka rta. Phi mut lymno trai shaphang kata? Sngap ngan ïathuh ïa phi, ka kam thep vote, te ha ka jingshisha ka dei ka kam personal phi. Wat lada phi leit rung hangto jaka ba thep vote ruh, ym don mano mano ba ban wan vote hangto. Ym shah ïano ïano ban wan vote hangto jaka thep vote. Hooid, te kam, hooid, te nga tharai kam da dei than phi ban tip lut. Namar kata te to ym lei lei da nga nai jubab ruh. Lane lada phi kwah jingtip eh to kylli shuwa ïa kiwei kiwei nga sa jubab, shibit kham halas ruh ïa kata. Ha, katno? 2019. To ngan sa jubab ïa kita shibit, nga la dep ong ïa phi mynne ngan sa jubab, te phi lah ban kylli shuwa ïa kiwei kiwei tharai. Te phi mut ong kumno tharai shaphang kata? Te phi lah ban ïathuh shuwa ma phi, phi mut ong kumno tharai lada ngan ïathuh? Ngan ong kumno, long phi shu ai tip kein ïa nga khnang ba nga lah ban thoh bha noh ïa ka project jong nga. Nalor katu ka jaka jong phi, katu ka jaka Sohra jong phi, ka mut kata ka party kaba kham khlaiñ, kaba kham biang nga lah ban. Te ka long tharai lada ngan kylli nga ïa phi ruh. Te phi pat de ha ki snem ba la dep phi kyrshan ïa no? Em, lada phi dei nangno nangno ruh. Phi dei nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya em? Te kajuh hi, ka dei kajuh hi ka assembly constituency. Em, hooid, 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 nga tip ïa kata, nga ruh nga dei ba la pule hi, nga ruh nga la dep MA. Em, ka long, ka long kein te. Em, te nga. Em, nga ruh ngan sa ïathuh kein long ba nga kwah kylli shuwa ïa phi te. Oh, te ngan shu ïathuh kyrpang ma nga ba phi ruh phi khlem ïathuh te kam don jingmut kein phi. Em, ïa ka kyrteng te ngam donkam phi, nga haba phi khlem kylli kyrteng ïa nga, phi kylli tang phi kyrshan ïa no. Te nga ruh nga kwah kylli tang kumta hi. Em, nga khlem ong, nga kyrteng te ngam donkam hi. Nga ong ha kine ki snem ba la dep ma phi pat phi kyrshan ïa no kein, namar ïoh lehse ngi lah ban ïa bud lang ïa kajuh. Tang ba tang uwei u MLA ngan ïathuh ïa phi um lah ban thaw pyrthei. Te ngi donkam 60 ngut ki MLA hapoh jylla Meghalaya. Hooid kein, te ma phi pat de phi thep ïa no kein. To, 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 ym lei lei, to, to. To, to. Jingmut jong kane, kaei ka jingmut jong kane ka briew haba ka phone ïa nga pat de, ynda nga la jubab ba ngi dei na Sohra. Hadien kata pat de ka ong kumjuh hi ma nga ruh na kajuh ka constituency, hynrei hadien kata ynda nga la kylli, haba ka kylli ïa nga phi kyrshan haei ha ki snem kiba la dep. Ma nga nga kylli ruh ïa ka, ka ong kumno phi kylli ïa nga haba ngim dei na kajuh ka constituency. Haba nyngkong ka ong ngi dei na kajuh ka constituency, hynrei hadien pat de ka kylli, ka kylla ktien da kumwei pat. Te ka kylli ruh ïa ki block. Ka kylli lut ïa ki jnit ki jnat. Mynnyngkong pat de ka ong long ba ngan kylli ïa phi shaphang ka election. Te nga pdiang sngewbha, nga ong ka long hi ba ngan jubab lane ba ngan ïakren bad phi. Te hynrei ka jingkren jong ka ka long ba ka kylli naduh ki block, ka kylli naduh ki jnit ki jnat hangto kaba khlem sngewthuh sngewthaw shuh. Nga nang pyrkhat ka kylli beit tang namta kata kaba ka mut ba kan thmu, hynrei ka jingkylli jong ka ka long kyllaiñ bha. Bad nga mut ba ngan ong ba ka la dei ka briew kaba disturb bha. Man ka sngi ka kloi ban phone. Bad ha ka por ba bun kam bha lei, ha kata ka por ka kloi ban phone. Ynda ka la sngewngiah ba kan phone ba kan kren hi da lade. Ka kren na computer ruh hangto. Ka phone ka batai. Namta ka TMC, namta kaei kaei ruh hangto. Te ka la long disturb haduh katta katta. Kam don shuh ka raiñ ka rem, kam don shuh ka jingsngewlehraiñ, ha ka jingshisha ka la dei ban sngewlehraiñ hi. Namar ka la long kumba shu pynbor, lane ka kwah ban tip ruh ïa ka kam personal jong u briew shimet ngi lah ban ong. Ïa kaba ym dei mano mano ban tip, hynrei ma ka pat ka kwah ban tip. Ka la leh kum ka samla ïa u samla. Nga la dep ïathuh ïa ka ba, ka la dep kylli ïa ka rta, nga la dep ïathuh, nga la don 43 snem ka rta. Te ka la dep ban sngewthuh ba ngam dei shuh u samla. Nga la dei tymmen. Bad nga sngewthuh ïa ka ruh, ka ong nga dei u samla pule, hynrei ka ong nga dei ka samla pule. Hynrei nga da sngap pat de kam dei shuh ka samla pule. Ka la dei ka tymmen pule. Te haba ka la dei ka tymmen pule pat de ka kylli lut ïa ki jnit ki jnat, na ka liang jong nga ruh ngam kwah ba ngan ïathuh bien pa bien hangto namar haba nga kylli ïa ka kam lah ban jubab. Te kumno ngan shu jubab tang ma nga. Kine ki dei ki buit election lane ki buit jong ki politician ki shait long ha kane ka rukom. Ban shaniah ïa kiba kum kine briew. Kane ka party, ka dei ka party ka bym lah ban shaniah. Bad u nongïalam jong kane ka party ngi la tip lypa ba u dei u briew u bym lah ban shaniah. Te nga kwah ba ngan kyntiew lang ïa phi baroh ba ngim dei ban ngop ha kiba kum kine. Te khublei shibun paidbah, sa bishar hi ma phi bad sngap ïa kaei kaba kane ka samla TMC ka kren. Shiphang ka la kylli ka block, shiphang ka la kylli rural, shiphang ka kylli kaei kaei kaba ngam sngewthuh sngewthaw. Nga nang pyrkhat ka mut tyrwa tiket na ka party TMC. Te na ka liang jong nga ruh nga jubab ïa ka ba ïa mynta hi te ngam don jingthmu ba ngan ïakhun election. Te lehse next ban wan nga lah hi ba ngan ïakhun. Nga shu ïathuh ïa ka te ïoh lehse ka tyrwa tiket te wat la da dei ba ka tyrwa tiket ruh ngam kwah ba ngan ïakhun na ka TMC. Na kiwei ki party te ka long hi ba ngan ïakhun, hynrei na ka TMC te nga kyntait ïa mynta hi te. Wat paidbah ruh nga trai u dang kyntait ïa kane party.